Wembley ka North Shillong constituency ba Edinburgh nongrum ulaterwa banai sngupa shak sarkar chala san phulak ban shim ya kasenja ban teino kloi pat ban penbha ya ka Meghalaya House Havilo ka badan hapo ka jila Chennai ya kani uba Edinburgh uterwa da ka jingluj mensim namar ukwa bagi pai ba ka jila Meghalaya kinyo jakasa habaki letsa ban shim dawai ne kinu kikam habakran hakani ka jaka kaba udang le cheka pila di upa Edinburgh la penpa ya ka jingkloi ban mang pisa san pholang ban shna ya ka Meghalaya House Vilo na ka scheme SUWP kaba arklur tingka ban shna thamai ya ka Meghalaya House Vilo Spring of Hope Apartment uba Edinburgh ulo ong ba kate ka yengsa kabla tip kum ka Spring of Hope kalong tang na kabenta ki bapang basitam bat kinong up jongki na kabenta kinong jongo kai perthei ni kinong ile kai uba Edinburgh le thuru ka yengsa ka dangduna ki kamra ula pen pau ye ka jing sngokya halor ka jinglong jingman jong ka te ka jaka sa bat ong ba kla dan kam kerkie ban pen pha bat ban pen yar da ka ba ai jingmut ban pen he da ka bashna laipo ane saupo teli ki kamra kumtaw la kentu ya ka sarkar MDA2 bahkan mang tingka na ka benta usnam arhaja apnrim arhaja apnyo ban pen bha pat pen ya ka Meghalaya House Havilor ngakwa ya kaban penpau bangadon hapo CMC Velor ngawan na kabanta ka jagop kamtam kadika first time jagop hadien ba ngalamat itu bijing sitom ka bakhamjur bat kalong mandatory bangade banwan bat ngamla ru ya kaban yai lat khamda pentip siala ka jongka constituency mangami khmat par ha juko por ngakwa ban penpau ya ka khubor ka baba ngasongu plat yu play lemba jongpi ki pai ba baro kamtam kitu blaken mau ki bla duai all well wishes all around who had pray for me during the hard time that I had to pass by. Nasutu ba kani kadai ka jingduai ke jingkerpat ba ke jasa jing bepun balang bat ka bangasngu phala sisa kalong ba doctor ba sumaringa du respected Dr. Sudipta ubade u head department jongka gastrology ka ba phala kalong ba wong ba absolutely heal absolutely normal kata kajing stom pancreas ke jonga ngara su komen plat bar ke jero ke nam ke borom baro nga ai shoblei bat kadai kajing duai jing bopon bala boblei la ngap kublei sibon bar ane ke por nga don ru akhmat jong ka Meghalaya House Velor ka ba ai kerteng ka Spring of Hope nangait ki bopon ki minister ki MLA ki lawan ban shong barsa lesi haki kam jong jing dong kam haki im jong ki lesi ki don ki basitom ka ba haki por ke balet no par ngangit ru bangaru nglayo ya ka ban wan manta arsin hadien banglamat ini jing stom ngakwa ya ka ban penpau da ka ban bu ke jing kerpat ban bu ke jing kentu ban ong ka kentien ya minister badon brom sa Stennis Sotun ban ong kani ka kentien habas dang ba sngoba ban pet kerpang ya kani ka building kabari ka existing building kabla don nadu snam arjar saw mentak laya arpu arsnam but kum ka jalaru ngelaya sanpho saw tuli ki snam nglayo lag jong jala ngidong kam ban wara sibon ki jingkala ngidong kam ban wara sibon ki jingpen thamai hai bopun ki banta hai bopun ki liang hala ka jong ka state bat kam tam e ngakwa ban keren kerpang ha bade bat ka Meghalaya House po Velor kani kadai ka building ka blabu kerpang na ka banta ki bapang kani ka chakaru kadai ka ba ki brio baro kam tam kinong song sonong jong ka jala Meghalaya ki wan ban yo ya ka jing sumar nang ni hospital CMC Velor tenmar ka daw ngangit bamdon ban chuan kai ani ban wan tanam ta ka sightseeing nani tam ban wan na ka banta ka ban spend holiday time ka jongki
numdon por menu ki ban wan chani na ka banta ta kam rika strictly ka bang kwa pun pau ba ka jing thumu ka dei bet na ka banta ka jing pang ka jing stom te mar ta daw wan hi daladi bat na squad pun kan mau hagini ki snam hagini ka snam blale haka autumn session ngala wan ra ya ka jing kali ba ngala kli minister in charge ba kan notally ka don ka room hangni po mekhala house velor ka spring of home tiula ai ka jubab po ka floor of the house ba ka don new apartment ka bolong total room khat phra ring lalap par nga shem daradi kamlong kumta ka don jing sha san apartment ka mut shipo tuli ki room la divide ka wei ka apartment artli pat artli ka dei ka vip room ti bat la ka dei tang khat sao la ni ka dei khat phra la ni ka dei shipo masko apnong takan ni kanum dap kanum pat biang it will be not enough to serve our beloved people who came purposely to Vellore for their sicknesses. Tena mar taka daw. Kuwa pan pau po baro ibuan hangni kiwan kerpang nam tak jing sitom ti ngasngau dei. Baya kanika existing building ka badon mata ka pa ngalai I joki khamat ngalai yat ya ka premises ka compound bro kuwi ka long very shabby ka balalong ru aha ka stage of deteriorating kaba la damage borok ki banta bat sapo bat sabar bat kaba ngakwa utpan pawru bamdan pillars umdan paya hakani ka yeng kaba la shna manta nadu ka arpulai snem menshwa nadu ka bashim naka Tamil Nadu government tengah pan pawru hani ka khlamat ba haswa banwan shani sapo velo nam tak chagop hani spotrik anang yo bane karen badu honorable minister in charge joka JD pen pau ko ni ka por da man sim ju sokhya namar ka kentian spring of home ni kwa bakan convert shaka reality bakan kla shaka ta ka jing long ka ba shisha ka ba omtang ka kentian ne kan long ka kam bakan long kum ko polio ka ban nomrangat ko polio ka ban long ka jingkermen hegin don ka jingkermen ladangim don pat ka proper facilities ladangim la banai ka special focusing ya kipai ba kibawan kerpang na kapenta ka jing stone mar nginum kwa jing sha ya kabangan kentho ning haban karen ni jing sha bat ya kamai khala house velor ngangit scam kamdei ba phi sei ba phi snai ni ka yeng nani phi thit ni ka chaka tana kapenta ban solve employment tang na kapenta katu kan ni dei kan dei purposely ban serve nani ban shakri ban ai ta ka jing shakri khamtam ki bapang ki bastom kanu kabangar ngala ira jong ki khamat kanu ki jing sitom jong ki tu ki bakham duna kayo ka kot kidon ki basa ki panai kidon ki basa ki snem ti amar ta daw nga appeal nga urge nga request ya ka present government of the day po jalam jong ka MDA through minister in charge jong GED ban convince ba ka budget session kin place no ya ka budget na ka banta ka ni ka phang namarangit scam what ka design what ka plan ru kila dep ha ka bangit scam ngim dong kam ka deluxe room na ni ka deluxe building ni dong kam bait ya ka balong ka bala ban serve in general ka bala ban pen kha sibun ki kamra le si shi lai pho sau pho tuli bat kanong sha ka jerap kanong ka jing kemen bat kanong ka jing kerkhu khamtam ya ki pai pa jok jala ki banwan na ka banta ban yo ya ki jing sumar aku an pen pau namar ka jing kli ki chonga ka bangara mana ka ni po atom session ka bang dang kli ya ka department ba katnu ka jing register jong ki brio house nam arjar saw arjar san ki ba shitom ki bon hangni po me khia house ngayo ki juba pakadon ku ba arspa phra ti bat ha ju usne mala kli ba kanungut ki ba du pat ya ka ba khamyo pat ya ka room hani po me khia house kumba arspa kumba shispa khadar ti kani ka ngakwa pan kan mau ya ka government lembau minister in charge ban sim khia na ka banta ka jing suk na ka banta ka jing kerkhu jong ki pai ba jong jala kham tam e nim pat don ka proper health care ban jin la don ka proper health care po ka state la jong ngim rat da wan chini wat mangar kom no bikhamat ngam rat da wan chini ngan jin lawat ka jing sumar
hang te hi hala ka jong jala te nong kwa ban sim sibun ya ka por dengan kwa taman pen pau ba nakaliang ka government bar kumju nakaliang u minister in charge bon suba ban sim khia ya kani ka jing dongkam kam dei ka jing kwa kani ka dei ka jing dongkam amar ka jing sokhia ha ka kerteng jong ka 17 North Long constituency hoi kalon ka scheme ka bangayo sanction arkulur shiteng manusnem nasungui ka central government nasungui ka state government nrei kumnong mi khamat ubang ajupan kan mau ila dia bang nom dei tang nom mi khamat tang jong constituency nrei kum u responsible representative ngakwa ban pen pau banga kloi hakerteng jong 17 North Long constituency ban terwa lembaga scheme SUWP kerpang na kabanta bantei okloi ban simno itakas sinjam kumang layo ki juba hapo ka house hapo ka floor of the house habanga kli baga government lembaga department baga don jing temu na em ban increase ka room tenrei ka juba ka ong ba the government has already initiated mutladep simlupai ka sinjam na kabanta ban come up with a new building ban thau thumai no ya kani ki chaka kabadon kani ka Meghalaya House Barim haka old structure shaka new structure ti halur kata ka nongrim nganum benut andre gana sungukumen mangan long mangan yo ikalat ya kaban no sinyang kamtam kumno mi khamat bo mi khamat nak 17 not strong Swansea ban dekat no sanpulak naka SUWP lesi kani kadi kawi ka banta ka bangan sa let bani kendu bar minister in charge joka JD kumnungan ya keren lesi kandai ha ka banta jonu senam arjar arpsana punrio lani arpunrio arpunyo ngalong bakloi namar ba ya kani ka chaka la thir kerpang da ka government menshua barangit skamari kamram jungi ki bahadien banginang penbha ngenang penwandur ya ka manang ai ka jing syakri kaba khamba khamtam e namar kani ka Meghalaya House bangi shna kaba government ka shna kadai kerpang na kabanta ki bapang bistom dei na kabanta ki bawan holiday ani bawan shuti ani bawan kai ani bawan sightseeing namar mdon ru ki wei ki banwan kerpang na kabanta ki wei par ki kam ki bawan kerpang kadai bet thik na kabanta ka jing stom jongki ti tai ni ki nakaliang jonga akwa pen pa kumlei sibon